Ka jinghiar rud u synsar ha kine ki sngi ka la ktah jubor, ym tang katta, ka la pyndiaw mynsiem kaba jur ïa ki 80 tylli ki longïing ha ka shnong Weikian, kaba dei kawei na ki shnong kiba shaniah ïa ka jingim jong ki tang ha ka rep synsar. Ki nongshong shnong jong katei ka shnong ki la ïathuh ba ka dor jong u synsar ha kane ka snem ka la hiar palat liam bad kaba long tang hapdeng 4,000 haduh 5,000 shi kwintal, bad kane ka dor kam ïahap ei ei ruh em na kaba long ha ki ar snem ba la dep. Ha kaba ka dor jong u synsar ka long hapdeng jong ka 10,000 haduh 13,000 shi kwintal, bad katei ka jinghiar palat jong ka dor ka la buh jingeh ïa ki nongrep jong katei ka shnong, namar ba ki pynlut por ïalade baroh shi snem, naduh kaba pynkhuid haduh kaba sumar ïa ka bri synsar, nangta sa kaba leit pom bad kaba thad bad ka ban kit bad ka bai lut. Na ka bynta shi kwintal la antad ba kan poi sha ka 6,000 lane 7,000 ha ka shi kwintal, bad kumta kawei pa kawei ka ïing ha katei ka shnong ka don ha ka jingduhnong, ha kaba katba nang bun synsar ka jingduh ka nang jubor lane ka jingbamram ha ki dukan, ka jingpynlut ha ka bai bylla bad kiwei kiwei. Ka la pynkylla ïa kitei ki nongrep synsar ba kin poi ha kine ki sngi sha ka jingduk tasam. Te la sngew ban ïap hi ban shah khun ban shah kti ban pynleit skul, ym don pisa shuh. Te haba la hiar dor palat te mynta ngi kyrpad ïa ki nongïarap jong ka rep ka riang ba kin sngewbha ban ïaleh jubor ba kin ai mynsiem ïa ngi ba khnang ba ngin lah ban kynti ïa la ki jong ki khun ki kti. Ban malu mala tang sa ki u sla kyrpad, u kwai, u sohmrit bad kiwei kiwei ba ngi rep. Te tang ba kaba kham kordor hi ba kyrshan dei hi synsar. Ba pisa khun pisa kti jong de pynang pynstad i ba mla shitom ro jan jar ba sa i dor e u te. Ko ban ïeh noh sha khlaw. Ym sngewklet shuh ban trei ban ktah ruh. Ban pyndap khaw ruh ym lah shuh ban tang ban bei trei ruh ym mih te mynta ka dor. Te ngi la jong ngi la mar rep ban ngi ba lah shu ju trei ngi ba shu ju leh. Te nga shu buh tang ka jingkyrpad ki ïa ki briew sorkar kiba dei khmih kiba dei peit. Kumba ong noh kum kiba peit ïa ka mar rep. Buh tang ka jingkyrpad ba kin ïa leh tyneh lem ban pynkham bit kham biang lem tang ïa ngi dor. Ngi ban ïa die ïa thied ha ïew ha hat katba dang ïa bam ka ïew ka hat ngi dang ïa trei. Hynrei lada kam bam ngi ruh ngim trei shuh ïa kine, ngi thaw lad thaw lynti da kiwei kiwei. Hynrei kum mynta te ngi kum ïa une ngi la sngewthait ban trei. Ym lah shuh ban siew tang binong briew ban leit trei na khlaw ruh. Te tang kumta hi nga buh tang jingkyrpad ïa ki nongpeit ki nongkhmih ïa ka rep ka riang. I ba im thaw im ja im jhur na une kata. Lo sa jong diaw diaw te phi. Kena skur si kla khon ro bun yu di nam biang tiet. Menu asnem. Thu phi. Ni asnem temut ka biang. I ba im ne. Ïoh i bang pynda skur khon, ïoh i thut kot khon, ïoh i lut. Lo jong kata asu ai. Kita mai ka yi sene ka mai ka yi ka ta sene ka la khon.